ha kane ka Mass bakhuid, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Linda Suting, Maria Suting, Darihun Suting, Bandrisha Suting. To ngin duwai ba ka mynsiem jong ki kan poi suk ha kti jong U Blei. Hymn number 339. Kumba leit ka skei shawa, ïa wan sha me ko Pa, ïa wan ngi sliang ïa me, um pohliew jong ka jingbha, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingngeit, la jingshakri. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen para ba ïeit ha U Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw ïa baroh ki mynsiem kiba la khlad noh. Bad mynta ka sngi ka Balang ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh. Kam kyrpang ngi dei ban duwai na ka bynta ki mynsiem kiba don ha ka diengpynkhuid. Namar lyngba ki pop jong ki, lehse kim poi sha bneng, ki don ha diengpynkhuid. Bad mynta ka sngi ka Balang pynkynmaw ïa ngi, hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban duwai, ngi dei ban kynmaw ïa ki, bad ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei, ba lyngba ka jingduwai jong ki, lyngba ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei, kin poi sha bneng. Ka hynmen ka poi sha kato ka jaka ba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong ki. Bad kumjuh ruh ha kane ka khyllipmat katba ngi don ha khmat U Trai, to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. Katba ngi dang pynkhreh ka dohnud jong ngi ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Trai hapoh ka dohnud, to ngin pynkhreh lade mynta, to ngin aiti ïa baroh ki pop, to ngin pan map na U Trai na ka bynta ki lad ki lad jong ngi, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop, khnang ba ngi baroh ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Ynda ngi la dep aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai, mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw, to ngin duwai lang. Nga phla, Ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, bad da ka ktien, da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah kathei sohte, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map ko Khrist u lam ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map ko Khrist u lam ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba donkam mon babha. Ïa ïaroh ïa me, ngi nam bad ngi mane, ngi ai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shim bneng, ko Kpa donbor baroh, ko Khun marwei U Kpa ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tang ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei, ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ko Trai, to shahshkor da kaba sbun ïa ki jingduwai jong ngi, ba kumba ka jingïeit jong ngi ha u Khun jong me, ïa uba la pynmihpat na ki baïap, ka ïoh ïa ka bor bathymmai, kumta ruh yn nang pynskhem ïa ka jingkyrmen jong ngi katba ngi ap khmih lynti ïa ka jingmihpat ki shakri jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Ka Jingstad. Ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha ka kti U Blei, bad ym don ka jingsatia kaban ktah ïa ki lano lano. Ha ki khmat jong ki babieit ki paw ba ki la ïap, bad ïa ka jingkhlad noh jong ki la tharai ba ka dei ka jingjynjar, bad ïa ka jingleit noh jong ki na ngi la ñiew kum ka jingjot jong ki, phewse ki suk pynban. Wat la ha ka jingpeit ki briew la i kum kiba la shah pynshitom, pynban ka jingkyrmen jong ki ka dap da ka jingbym ïap. Ynda ki la shah tynjuh khyndiat khynsoit, kin sa ïoh pdiang ka jingbha kaba bun. Namar U Blei u la tynjuh ïa ki, bad u la shem ba ki long kiba bit ïa u hi. Kum ïa ka ksiar ha ka pajwa u la phrang ïa ki, bad kum ïa ki jingkñia thang u la pdiang ïa ki. Ha ka sngi bishar ïa ki kin sa phyrnai bad kin sa kynthih. Kum ki phyllai ding ha ki tyngkhong phlang, kin sa synshar ïa ki jaitbynriew, bad kin sa long kynrad halor ki paidbynriew. Bad U Trai un sa synshar halor jong ki junom. Kito kiba shaniah ha u kin sngewthuh ïa ka jingshisha, bad kito kiba skhem jingngeit kin ïaineh bad u ha ka jingïeit. Namar ka jingaiei bad ka jingisynei ki dei ïa ki ba la jied jong u. Kane ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 23, nombar 698. 698. Nongap jong nga u dei U Trai, ei ruh ngam duna. Hapdeng phlang rud wa ba sngem, u pynthiah ïa nga. U ïai kynpham, u ai mynsiem, pynshngaiñ mynsiem jong nga. Bad ha lynti ka hok u lang, ha la jingsbun jingbam. Wat la nga ïaid ha them jingïap, ngam tieng jingsniew jingma. Me don bad nga, me bteng ïa nga, me shan mynsiem jong nga. Me ai kylluid nga phah u hai, ka ang bishni pyrthei. Me la pynsleh ka khlieh jong nga, kuri jong nga ka shlei. Ka jingleh ïeit jong me ko Trai kan ïai synran ïa nga. Nga pat lynter jingim jong nga, ha ïing U Trai ngan sah. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom. Ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi, namar ba ïa ka jingïeit jong U Blei la theh sei ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa uba la ai ha ngi. Mynba ngi dang long kiba tlot, ha ka ïa ba la buh U Khrist, u la ïap na ka bynta ki briew ba pop. Ñiar eh ban don uban ïap na ka bynta u riewhok. Toi, lehse na ka bynta u briew uba bha, lah ban don uba nud ban ïap. Hynrei U Blei u pyni ïa ka jingïeit jong u ïa ngi, ba mynba ngi dang long ki nongpop, U Khrist u la ïap na ka bynta jong ngi. Te, namar ba mynta la pynksan ïa ngi da ka snam jong u, katno lei lei yn sa pyllait im ïa ngi da u na ka jingbitar U Blei. Namar, lada haba ngi dang long ki nongshun, la pynïasuk ïa ngi bad U Blei da ka jingïap u Khun jong u, katno lei lei mynta ba ngi la ïasuk, yn sa pyllait im ïa ngi da ka jingim jong u. Ym tang kata, hynrei ngi sngewkmen ha U Blei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da uba mynta ngi la ïoh pdiang ïa ka jingpynïasuk jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluya, haleluya, haleluya. Ka long ka mon jong U Kpa jong nga, ong U Trai, ba ngan ym duh ïa uno uno ïa kito baroh kiba u la ai ha nga, bad ba ngan pynmihpat ïa ki ha ka sngi khadduh. Haleluya, haleluya, haleluya. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Haba U Jisu u la poi, u la shem ba ïa u Lasarus la la tep la saw sngi. Ka Bethania ka don kumba 2 mer na Jerusalem. Bad bun ki Jiw ki la wan ïakynduh ïa ka Martha bad ka Maria ban pyntngen ïa ki namar ka jingïap u hynmen jong ki. Haba ka Martha ka la ïohsngew ba U Jisu u la wan, ka la mih ban leit shaw ïa u. Ka Maria ka la sah hapoh ïing. Ka Martha ka la ong ha U Jisu, Lada me la don hangne ko Kynrad, u hynmen jong nga un ym da la ïap. Hynrei nga tip ba wat mynta U Blei u ai ha me kat kaba me pan na u. U hynmen jong phi un sa mihpat. U Jisu u la ong ha ka, Nga tip, ka la jubab, ba un sa mihpat ha ka sngi khadduh. U Jisu u la ong ha ka, Nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Jar uba ngeit ha nga un im wat lada u la ïap. Bad uta uba im bad ban ngeit ha nga un ym ïap lano lano ruh. Phi ngeit ïa kane? Hooid Kynrad, ka la jubab, nga ngeit ba me long u Messaïah, u Khun U Blei, uba dei ban wan sha ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka kynmaw ïa baroh ki mynsiem ba la khlad noh. Ngi kynmaw ïa ki riewngeit baroh kiba la khlad noh. Bad ha kane ka sngi ka Balang ka hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh khnang ba kin poi sha U Blei, kin poi sha bneng. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngi tip ha baroh ki niam, ki niam bapher bapher, ki burom ïa kito ki briew kiba la khlad noh, ki ïeit ïa ki, ki kynmaw ïa ki, bad ki duwai na ka bynta jong ki. Ki duwai namar ki ngeit ba ka jingduwai jong ki ka don ka bor ban ïarap ïa ki briew ba la khlad noh ban poi sha U Blei. Ha kajuh ka rukom, ha ka Balang Katholik, ka Balang ruh hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban kynmaw, ngi dei ban burom, bad ngi dei ban duwai ïa baroh ki mynsiem ba la khlad noh. Mynta, balei ngi donkam ban duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh? Bun sien ngi kylli, bun sien ki briew ki kylli, balei ngi donkam ban duwai na ka bynta kito kiba la ïap, ki la ïap. Ka jingim jong ki ha kane ka pyrthei la kut, ki la ïap bad ngi la tep ïa ki, kim don shuh bad ngi. Te balei ngi donkam ban kynmaw ïa ki, balei ngi donkam ban duwai na ka bynta ki briew ba la khlad noh? Ban tip balei ngi donkam ban duwai na ka bynta ki briew ba la khlad noh, ngi dei ban tip hadien ka jingïap jong ngi, ka mynsiem jong ngi kan poi shaei. Ynda ngi la ïap, ka mynsiem jong ngi kan poi shano? Katkum ka jinghikai jong ka Balang, hadien ka jingïap jong ngi, ka mynsiem kan poi sha bneng, lane sha diengpynkhuid, lane sha dujok. Ka mynsiem kan poi sha bneng lada ngi im kawei ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, lada ngi ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, lada ngi kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, lada ngi kyntait ïa baroh ki pop, lada ngi kyntait ïa u bymman, lada ngi kyntait ïa ka pop, lada ngi kyntait ïa u ksuid, lada ngi kyntait ïa baroh ki bor jong ka jingdum, bad lada ngi im kaba ki jingim kaba thymmai, kaba ki jingim kaba khuid haduh katta katta, lada ngi ïeit ïa U Blei naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud, khlem pop, lada ngi ïap khlem pop, ka mynsiem jong ngi kan poi sha bneng. Namar ngi la kyntait ïa ka pop, namar ngi la im kaba ki jingim kaba khuid haduh katta katta, te ngin poi sha U Blei, ngin poi sha bneng. Ïa kata ka daw, ïohsngew ha ka kitab Jingstad ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba nyngkong, ïohsngew ka ktien U Blei ka hikai, ka ktien U Blei ka ong ïa ngi, hynrei ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha ka kti U Blei, bad kin ym shem jingsasti ei ei. Hynrei ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha ka kti U Blei. Ki mynsiem jong ki riewhok ki don ha ka kti U Blei. Kaba mut, lada ngi im kaba ki jingim kaba khuid haduh katta katta, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ynda ngi la ïap, ka mynsiem jong ngi kan poi ha ka kti jong U Blei, kan poi sha U Blei. Hynrei katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, lehse ngi la shim kabu, lehse ngi la buhteng ïa ka jingpla pop jong ngi, bad lehse lada ngi la ïap ha ka pop jong ngi, ka mynsiem jong ngi kan poi sha diengpynkhuid, ngin ym poi sha bneng, ngin ym poi sha bneng, hynrei ngin poi sha diengpynkhuid. Bad mynta ka sngi ka Balang hikai ïa ngi iwei pa iwei ngi dei ban duwai kyrpang na ka bynta baroh ki mynsiem kiba don ha ka diengpynkhuid, namar kim don, kim pat poi sha bneng, ki don ha diengpynkhuid mynta, bad ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei, kito ki mynsiem kiba don ha ka diengpynkhuid. Kumno ngin poi sha ka diengpynkhuid? Kumba nga la ong, lada ngi buhteng ïa ka jingpla pop jong ngi, bad lada ngi ïap ha ka pop barit jong ngi, hooid ha ka jingim jong ngi lehse ngi leh ïa ki pop bakhraw bad ki pop barit, bad lyngba ka jingpla pop, U Blei u map ïa baroh ki pop bakhraw jong ngi. Bad lehse ngin ym ïoh lad ban pla pop shuwa ka jingïap jong ngi. Bad lada ngim pat kylla kaba mut, lada ngi ïap ha ka pop jong ngi, ngin ym poi sha bneng, ngin sa poi sha diengpynkhuid. Na kata ka daw ngi ïohsngew, ngi pule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21, ka dkhot 27, ka ktien U Blei ka ong, hynrei ka kynja bymkhuid kan ym rung ha ka, lymne uba leh ki kam khlem lehrain, khlem marain, lane uba kren lamler. Hynrei ka kynja bymkhuid kan ym rung ha ka, lymne uba leh ki kam khlem marain, lane uba kren lamler. Kaba mut, lada ka mynsiem jong ngi ka long bymkhuid, ngin ym ïoh rung ha bneng, ngin poi sha diengpynkhuid, bad ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki. Bad ki mynsiem kiba don ha ka diengpynkhuid kim don bor ei ei ban duwai na ka bynta ïalade, kim don bor ei ei ban pynkhuid ïalade. Ma ngi iwei pa iwei kiba dang im ha kane ka pyrthei, ngi dei ban kynmaw ïa ki, bad ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki. Namar ki mynsiem kiba la khlad noh, bad ki mynsiem kiba don hapoh diengpynkhuid, ki don hapoh ka jingisynei jong U Blei. Ki don hapoh ka jingisynei jong U Blei, bad kumjuh ruh ki don hapoh ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei. Lada ngin ym kynmaw ïa ki, lada ngin ym duwai na ka bynta jong ki, lehse kin ym poi sha bneng. Namar kim don bor ban duwai na ka bynta ïalade, bad kim lah ban pynkhuid ïalade. Bad lada ngi duwai ïa ki mynsiem, baroh ki mynsiem kiba la khlad noh, lada ngi kynmaw ïa ki, lada ngi duwai na ka bynta jong ki, U Blei un sa pdiang ïa ki jingduwai jong ngi iwei pa iwei, bad lyngba ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei, U Blei un sa map ïa baroh ki pop jong ngi, U Blei un sa pynkhuid ïa kito ki mynsiem kiba don hapoh diengpynkhuid, bad kin poi sha bneng. Dei na kata ka daw kum ka para ka Balang mynta ka sngi, ka pynkynmaw ïa ngi lane ki hikai ïa ngi iwei pa iwei ba ngi donkam ban duwai na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh, khamtam ïa kito ki mynsiem kiba don hapoh diengpynkhuid. Ha kane ka Mass Bakhuid, to ngin kynmaw ïa ki baroh bad to ngin duwai na ka bynta jong ki, ba lyngba ka jingduwai jong ki, ki mynsiem baroh kin poi sha U Blei, kin poi sha bneng. Bad ynda ki la poi sha bneng, kin duwai, kin ïasaid na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi baroh. Te ha kane ka khyllipmat, ynda ngi leit hadien ka Mass, ngin leit ha ka lum jingtep, bad ngi kyrkhu lum jingtep, bad ngi kynmaw ïa ki, bad ngi duwai na ka bynta jong ki. Ynda ngi la poi ha u lum jingtep, lehse bun sien ngi ïoh ïa ki briew ki ïam, ki briew ki duh jingkyrmen, ki briew ki duh jingngeit, bad ngi sdang ban kylli jingkylli ïa U Blei, balei me la khot noh i pa jong nga, i mei jong nga, ki khun jong nga, i lok jong nga, ki khun ki kti, ki hynmen ki para, ki paralok baroh. Lehse don ki por teng teng ngi duh jingkyrmen namar Ki ïingmyntoi jong ngi kim don shuh bad ngi, ki la ïap. Hynrei ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi iwei pa iwei, ki mynsiem kiba la khlad noh ki don bad U Blei mynta, ki don bad U Blei. Te ngim donkam ban sngewsih, ngim donkam ban ïam, hynrei ngi dei ban sngewkmen namar ki don bad U Blei. Bad lyngba ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei, U Blei un sa map ïa baroh ki pop jong ki ruh. Bad ka jaka kaba lai ka dei ka dujok. Ka mynsiem jong ngi kan poi sha dujok ruh lada ngi im kawei ka jingim kaba sniew. Kumno ka mynsiem kan poi sha dujok? Lada ngim kohnguh ïa U Blei, lada ngi kyntait ïa U Blei da ka mon la jong, lada ngi ong ngam donkam ïa U Blei, ngam donkam ïa ki hukum jong U Blei, ngam donkam ïa ki jinghikai jong U Blei, bad lada ngin ym kylla kaba mut hadien ngi la sngewthuh kane ka dei ka pop, lada ngi jied ban im ha ka pop, lada ngi jied ban im kawei ka jingim, ban im khlem kylla kaba mut, lehse U Blei um lah ban ïarap ïa ngi, bad ynda ngi ïap ka mynsiem kan poi sha dujok. Na kata ka daw ngi pule ruh ha ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 25. Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 25, ka dkhot 46 ngi pule. Ka ktien U Blei ka ong, ïa kine yn phano sha ka jingshitom bymjukut, ki bahok pat kin leit sha ka jingim bymjukut. Ïa kine yn phano sha ka jingshitom bymjukut. Ka jingshitom bymjukut ka dei aïu? Ka dei ka dujok. Lada ngi im kawei ka jingim kaba sniew haduh katta katta, ha ka por ngi dang im ha kane ka pyrthei, lada ngi kyntait ïa U Blei, lada ngi kyntait ïa ka jingïeit jong U Blei baroh, bad lada ngi im ha ka pop beit, lada ngin ym kylla kaba mut, lada ngi la jied ban im kumne, wat lada U Blei ruh um lah ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para ba ïeit, ha kane ka sngi katba ngi dang kynmaw ïa ki riewngeit baroh kiba la khlad noh, to ngin duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh. Ha kane ka sngi ngi dei ban duwai ym dei tang na ka bynta ki ïingmyntoi jong ngi, ym dei tang na ka bynta ki briew ba la khlad noh na ka ïing ka sem jong ngi, ngi dei ban kynmaw ïa baroh ki mynsiem kiba la khlad noh, kham kyrpang na ka bynta kito ki mynsiem ki bym don mano mano ruh ban duwai. Don bun ki mynsiem hapoh dieng pynkhuid ki bym don mano mano ruh ban duwai, bunsien ngim ju kynmaw ïa kito kiba la khlad noh. Te ha kane ka Mass bakhuid to ngin kynmaw ïa ki baroh, bad to ngin aiti ïa ki baroh ha kti jong U Trai, hapoh ka jingisynei jong U Jisu, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban isynei ïa ki, bad ban pdiang ïa ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ki mynsiem ba la khlad noh kin poi sha bneng, bad na bneng kin duwai, kin ïasaid na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai na ka bynta kine baroh katba ngi dang shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem, la kha na Mari theisotti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Kpa. Un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, ngin sangeh shipor bad to ngin aiti baroh ki jingthmu bapher bapher jong ngi mynta ha khmat U Trai. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ka balang, na ka bynta u Pope bakhuid u Leo Khatsaw. To ngin duwai na ka bynta baroh ki cardinal, ki bishop, ki lyngdoh, ki catechist, ki riewniam. To ngin duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat ba ngi baroh ngi kynmaw tang lada ngi im kaba ka jingim kaba thymmai, kaba ka jingim kaba khuid, ynda ngi ïap ngin poi sha bneng. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba katba ngi dang im ha kane ka pyrthei ngi baroh ngin im kaba ka jingim kaba khuid. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin kynmaw ruh bad to ngin duwai ruh na ka bynta baroh ki mynsiem ba la khlad noh na ka ïing ka sem jong ngi, lehse ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para, ki paralok ki paramaran jong ngi, i lok ne ka lok jong phi. Ha kane ka khyllipmat to ngin kynmaw ïa ki bad to ngin aiti ïa ki baroh ha kti jong U Trai bad to ngin duwai na ka bynta jong ki ha kane ka khyllipmat. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban map ïa baroh ki pop jong ngi, ban pynkhuid ïa ki baroh khnang ba kin poi sha bneng. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki nongtrei balang kiba la khlad noh, khamtam ki lyngdoh sohblei kiba la ïaid kylleng kylleng ki jaka ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Ba U Trai un pdiang ïa ki ha ka jingdon ryngkat bad u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta kito ki briew kiba don ha ki hospital, kiba don ha thymmei ki jingïap, ba da kaba ïasuk noh bad U Trai lada ki donkam ïa kata, bad ba kin leit phai da kaba suk ha khmat jong U Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kynmaw ruh ïa kito kiba don hapdeng jingpang jingshitom, kiwei pat la ki don ha ïing na hospital, ba kin dup ïoh ïa ka jingkyrmen ba U Trai uba lah ïa kiei kiei baroh khoit u lah ban leh ïa kata kaba ym lah ban leh ha ka jingim jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba la duh jingkyrmen, kiba la duh jingngeit namar ka jingïap jong ki ïeit ba thoiñ jong ki ha kane ka khyllipmat. To ngin duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei ba kin ngeit ba kito kiba ngeit ha U Blei, kito kiba ngeit ha U Khrist, wat lada ngi ïap ruh ngin poi sha bneng. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. To ngin duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba dang im ha ka pop, ki nongpop. To ngin duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei ba kin kylla kaba mut bad kin sdang ban im kaba ka jingim kaba thymmai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei Trai Kynrad, da ka jingngeit kaba khraw ngi wanrah ïa kine ki jingthmu jong ngi baroh ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. A Blei, me tip kat kaba ngi donkam ha kane ka khyllipmat. Ngi kyrpad ïa me ban pdiang ïa kine ki jingthmu bad ka jingduwai jong ngi, bad kyrkhu kyrdoh ïa ngi, bad kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ngi, kam kyrpang map ïa baroh ki pop jong ngi mynsiem ba la khlad noh, khnang ba kin poi sha bneng. Ngi pan ïa kane baroh lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad kpu bad lih phyrnai, ba u kpa jong me u ai. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit da ka jingsngewhun ïa ka jingtyrwa jong ngi ko Trai, khnang ba ïa ki shakri jong me kiba la khlad noh yn ïalam sha ka burom lem bad u Khun jong me, uba ha ka sakramen bakhraw jong ka jingïeit jong u la pynïasoh lang ïa ngi baroh, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha uba ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat bakhuid ka la shai phyrnai na ka bynta jong ngi, khnang ba kito ïa kiba la pynkhuslai da ka jingthikna jong ka jingïap, yn pyntngen ïa ki da ka jingkular jong ka jingbymïap shuh lawei. Namar ha ka ri-ngeit jong me ko Trai, ïa ka jingim la shu pynkylla, hynrei ym shim noh, bad haba kane ka ïing kaba ki shong bsa ha kane ka pyrthei ka kylla sha u dewmet, me pynkhreh na ka bynta jong ki ïa ka ïing shongneh ha bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki kheit syiem bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ki jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hom ka para sar sina kane ka khyllipmat, ryngkat bad ïa u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Kyrpad ngi to ngin duwai na ka bynta baroh ki mynsiem ba la khlad noh, to ngin kynmaw ïa ki. Kumjuh ruh to ngin duwai na ka bynta kito ki mynsiem kiba ym don mano mano ruh ban duwai, to ngin aiti ïa ki baroh mynta ha khmat ha kti jong U Trai. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban map ïa baroh ki pop jong ngi khnang ba kin poi sha bneng. Bad kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu katba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u. Ai ba U Jisu un pynkylla ïa ka jingim jong ngi bad ka dohnud jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lait ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam duna u kut, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw ïa ki shakri jong me kiba me la khot noh sha lade na kane ka pyrthei. To ai ba ma ki kiba la ïalong kawei bad u Khun jong me ha ka jingïap kum ka jong u, kin long kawei ruh bad u ha ka jingmihpat jong u. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me. Kham kyrpang ha kane ka khyllipmat to ngin kynmaw ïa baroh ki mynsiem ba la khlad noh na ki ïing ki sem jong ngi. To ngin kynmaw ïa ki kmie ki kpa ba la khlad noh, ki hynmen ki para, ki khun ki kti. Kynmaw ïa i lok ne ka lok jong phi ba la khlad. To ngin aiti ïa ki baroh mynta ha kti jong U Trai, bad to ngin duwai na ka bynta jong ki. To ngin kyrpad ïa U Blei mynta ban pynkhuid ïa ki, ban map ïa baroh ki pop jong ngi, khnang ba kin poi sha bneng, bad kin duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei na bneng. Bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïarap na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ki ka jingsuk bad ka jingïatylli kaba ïa katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatreiwer da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih ïa u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewsih kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba jong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me. Ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai namar me la wan rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ngi ngeit skhem ko Trai ba me la wan shisha hapoh ka dohnud lyngba ka dur jong ka kpu bad ka waiñ. Ngi ngeit ba ngi la pdiang ïa me hapoh ka dohnud. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat da ka jingngeit kaba khraw sa shisien, ngi kynmaw ïa baroh ki mynsiem kiba la khlad noh. Ngi aiti ïa ki baroh mynta ko Trai ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai kyrpang na ka bynta ki mynsiem kiba don hapoh ding pynkhuid. Ngi kynmaw ruh ïa baroh ki mynsiem kito ki bym don mano mano ruh ban duwai. Ngi kynmaw ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat, ngi aiti ïa ki baroh ko Trai ha kti jong me ha kane ka khyllipmat ba ngi duwai na ka bynta jong ki iwei pa iwei ko Trai. To map ïa baroh ki pop jong ki mynsiem ba la khlad noh. Lehse ha ka por ki dang im ha kane ka pyrthei lehse ki la bteng bad ki la klet ban kylla ka mut, lehse kin ym ïoh lad ban pan map, kin ym ïoh lad ban plie ïa ki pop. Hynrei ngi ngeit ko Trai mynta lada ngi duwai na ka bynta jong ki da ka jingngeit kaba khraw, men pdiang ïa ka jingduwai jong ngi bad men isynei ïa ki bad men pynkhuid ïa ki baroh. Ko Trai Jisu ba ïeit, pdiang ïa ka jingthmu bad ka jingduwai jong ngi baroh ha kane ka khyllipmat bad pynkhuid ïa baroh ki mynsiem ba hapoh ding pynkhuid mynta. Khnang ba kin poi sha bneng, kin poi sha me bad na bneng kin duwai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ko Trai Jisu ba ïeit, lyngba kane ka jingthmu ngi dang aiti baroh kiwei kiwei jingthmu ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Sngap ïa ka jingduwai jong ngi bad kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ka jingduwai jong ka Jubili. Ko Kpa uba ha bneng. Duwai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit shibun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingkylla ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan kylla dur ïa ngi sha ki nongrur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur ïa ngi ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki thiar ki jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong ka nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me na ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei. Mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Trai ba ki shakri jong me kiba la khlad noh, kiba na ka bynta jong ki ngi la pynmynta ïa kane ka sakramen Paskha, kin lah ban poi sha ka ïing shongneh jong ka jingshai bad ka jingsuk. Da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ki kli jong ngi ban pdiang ïa ka jingkyrkhu jong u Trai. To U Blei u Trai jong ka bneng bad ka khyndew bad baroh ka jingtngen un kyrkhu ïa phi, namar ha ka jingstad ba ym la shemphang jong u, u la thaw ïa ki briew, u la thaw ïa ki briew, bad ha ka jingmihpat jong u Khun ba la khap marwei jong u, u la haih ha kiba ngeit ïa ka jingkyrmen jong ka jingmihpat. Amen. To U Blei un ai ka jingmap ïa ki pop jong ngi kiba dang im dang sah, bad un ai ha kito baroh kiba la khlad noh ïa ka jaka jong ka jingshai bad ka jingsuk. Amen. To ai ba ngi baroh ngin ïoh im suk junom bad U Khrist, ïa uba ngi ngeit u la mihpat da shisha na kiba ïap. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 467. 467. Ko Jerusalem ko ïing U Blei, lano ngan poi shaphang? Lano ka jingïaid wir kan kut, ka jingshitom kan jah? Jerusalem, Jerusalem, nga thrang ïa pha ban khmih. Ka jingpalang nongbah, U Blei ka ïing shongneh jong ngi. Ka jaka shong U Blei bad briew, U Blei u sah bad ngi. Ma ngi ngin long u paid jong u, u pat U Blei jong ngi. Jerusalem, Jerusalem, nga thrang ïa pha ban khmih. Ka jingpalang nongbah, U Blei ka ïing shongneh jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.